Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka long shisha ka pasngokmen bagi Samla Khasi wat la kilasa, shabar ka jilla, kidang kenmau ka kitin la jong, bat kani kedai yakawi ka Samla ka beratip kerteng, kom ka aphira melim ngap, ka batre ha kanong ba Kolkata, kala yok bani Bynta ha ka Jingïakob Rwai bala pelong Dhaka chwas imle production ka ba penmi ya ka Phlim Dhaka escape ka ba lawan ringdor hari Bangladesh. Chị em hát tôi thấy ông đầm dinh cruise line Hà bà ca spa đi gió tôi hay What ông lê rai what nông thết trả dài Tuyệt nào bà rõ dinh cruise line She's in, she's nem Ni sha ni ben Ha bà kinh đô Bà lọc tên tên Ha jing snow ham xin cả nên lòng cũng đã quay ba ai Jing chen đang biang đào phố vật từ nơi nó em Hình sao yêu mát ha pretend Kani ka singing online audition chini ngai nei men janga I ba Shim part ha kani ka audition ontang kata ba ila upload kia kani ka video ha YouTube te ngai bun ki Samla ki baju Shim Bynta ha kani ka audition te kalong ke ka ba I mean sim yang ba ngaru ma kwa ba Shim part ha kani ka online audition te ngai yo ya kani ka details na YouTube ban nga contact ya ka number jong iba chwa sa imli te nga om ni iba nga ru nga kwa ban Shim Bynta ha kani ka singing audition te nga WhatsApp nga om ni ka so ba ban phalan ya ki details ba ha kano ka kom na hapan take part ha kani ka audition ken te iba Chua ila response badila pha yang ya ki details I ong ba ki haban link ki video ye bin ba ki ni ki video min sa upload ka audition jong phi ha YouTube te ka ni ka Jingïakob hi te ka long nadu mun shwa hi ki kor barim baja mo nadu ki me it pa it jani ki long ki ju so tanat banya tem banya put nadu ki kor mun shwa man hindai thai and imi juni ro ilong iway na ki nong Rwai mo I just so tanat ban Rwai e ban thao jin Rwai by in Rwai te kani ka sap lingba ka long atat bang ni doni ni omtang mga marwe hi shimen mani baro shi para baro hi haye ni long ni jiya Rwai just so tanat te ka ban hi kai te kadena ki por bang alet Sunday school te I mama juni I belong I nong hikai choir te mai I ship hikai ni ha Sunday school ka ship don kane ka singing class te man ka Sunday ngam jupem nga julej ha kane ka singing class te I ju hikai ni ya kumno bangin Rwai lingba ki notes enjoy directly ya ki content te lingba ki to ki notes I ay ni ki to ki notes Rwai mo ki to ki note ban Rwai ti ong ini ban wat ikini notes kini kani kadena jing Rwai ka bakat no tengi hakata karu kam hi ni hikai kumno bangin Rwai bin baki high notes ki low notes then nang ni hi kandiat concern ngayo jing hikai but ngasas kam long shlu show ban Rwai ban join hagi competition but ban take part haki solo haying mani but kiwe de ki competition ki baju penlong da kasnong but da balang juni nga sa hakal kata la don kumba khara khalai snem tam te ka kam janga ka bang atrai actually ka de ka kam hotel management atrai haki F&B service te ka F&B department ki bon haki department ki don ki restaurant ki don ki bar ki don ki pubs te ki don ki multi cuisine restaurant te kawai na kini ngatre ka de ha kapap kani ka long ka ba kidon ka live music
Pagkani ka jaka ka kerteng sampai sel ka be ka jaka ka ba one of the oldest pub in Calcutta. Yang gibun ki nong Rwai ki bajuan ban Rwai hamne. Dan ang niru khendet khonsai ngaju yo Jingïakob mo ngaju iya ki nong Rwai ha ka nong kom ki Rwai ka Jingrai phareng mo ka long ka eke ka bas tanat bat kan example yang mo bani I ba kumno ban Rwai te lingba kini hi nga sasdang ban sutanat ban nong kampen kiu shushu ya ka e kasap ka bang don ga kintin Khasi te dalilay ru ngam klet namar ba kadai kan hi ga kintin na do badang khahi na do bang adang rep hi ngala puli Khasi nga kren Khasi te wala da nga don shabar jong shilong ru ngam na dalilay ru ban klet ya ka kintin na jong mo ka kintin na jong lada nga shajit te I'll try my best as soon as possible lada ka situation ru kamlong ka ba back mo kumuntangi te ba uni COVID-19 ula long knyang jingpang wala sakret baro ko bay ka perthai te lada nga shajit te ngan try my best mo bangan petha kano ka dur nga laban wan thai shishilong hoat ka Jingrai Khasi te nga juso tanat shisha ban sngap ban Rwai ru kunju but ki Jingrai Khasi te long nga ngam da don pandok Khasi shne shikal kata te lingba ka YouTube menta ma baro ka ba yat perthai te lingba ka YouTube nga sngap te gidon ki parlok Khasi jonga gi basa shilong mo nga ju request ki ni bakin pha Jingrai yang ai e bangan sngap mo te lingba kini hi nga la nga yo ban sngap ki ni Jingrai Khasi ka jingmon phai te ngaru nga kwa hi ban wan phai she yeng hamre menta te baro hi vite plon te the situation ngam long ba safe mo ban wan phai mo namar lingbaw ni khnyang jingpang bala sakret kleng ka perthai mo te ngam kwa actually ba nganyo ladanga ngayo nga wan phai ngalaban yo hang no haknung kino gi jakaru te ngam kwa mo ba nganyo nganet che yeng ngam nung yo I ki bahayeng bahasem te takadaw yaman tahi kat ba uni u khyang jingpang umpat dunahi atat so ka way ruba nga ngadang dan ha and unpaid leave te kakam ngampat I namar bakila om na company ba anytime kila ban call back ini mo te na nakadaw jong lataru nga Shim la ban wan phai shayeng yaman tahi te ka bakaddu nga kwa ban ai khuble shibun ya ka chwasam scheme le production mo ka bala peni kum gane ka lat kalinti ya ki khun Samla Khasi mo ka bala ban peni ya ka sap ka phom tenga kermen ba nang ni shikmat ru nila ban long advance mo nila ban bangin peni ya ka ka bangidon te tangkat tahi nga kwa sok hindet ban ong ru ba barok hoit lingbaw ni jingpang te stay safe stay healthy haba so si ki bun ki jing pu kha jingpang di wan jing e ni ma jing super kai de tang ha jing men what's no long way from jun chen will start you do Samla temen alingin siya alingin men hajin snow pamisin kapin long kung daway ba ay jing ten dang diang ka po watin nelo ay tayo mateng hapon hey Funny duk Samla and then she sings, she snaps Alingin shocking then habakin duk ten Funny duk Samla and then she sings, she snaps